kum kadak ka jingkynmaw buram ya ka lengkhu snem ka bahenriu jong ka jingkhla no jong uliet ba Hopingstone Lyngdoh unong elam ya ka jingekhi bandawa ya ka jela bapura pat unong seng jong ka party HSPDP ka youth wing jong ka party ramra jerngam constituency kalate ye umot sa jingkynmaw ya ute uri kraw hakashnong Mawphanlur ka bariru ka jaka bamarkhap bat ka Mawthar Raishan constituency ya ute umot late ha ka entry point ka ba kinongwan shangkai suwari na keleng ke jaka jong ka perthei kirung ya ute umot la plie metakasngi da uba KP pangnyang presiden barang ba ka parti harangkat ke jingadon lang jong ki bahayeng sem jong uba hoping bagun thup ya uba Daniel Stone Lyngdoh nonglight ka kong bariti Lyngdoh nonglight ki hemmen ki para bat ki kur ki jai nalor kata lai don langru kinongelam jong ke HSPDP kung uba panbor rentathyang ba martel mukim ba Methodius dekhar ba Robert John khaja arin president HYC sengkime bat ki dekhon uba Boni Lyngdoh lengkhoi ubadi ukhon rang ba jong ka kongrena Lyngdoh lengkhoi ki belai sobha ya kete ke jaka banchina ya uti umot shua ban ple layo ya ke jingduai na uba panbor rentathyang hadin bala penwai lakhap ya ureban da uba KP pangnyang bat la ple ya uti umot da ka kong bat reti Lyngdoh nonglain mga kung President Rangba jong ka party marik meeting kung President jong ka West Khasi Hills bag ngaslang na kaching duway jong secretary jongi ba katawa ka ba mangi ka HSPDP ringkat ka jing khotlang irong kat chongfi bat kiseng balang bat kiway ki Rangba kalong bakum ka party sibenta jong ka chaibin riu khasi penar lani khan megalya kumidon hagani ka jela ba ngim so day tale day roya lem dapat pau haga partai ya ka dor bat ka jingkor dor jongni nongelam makan sai jongi jong ka chai pemri ka sipna iba Hopingstone Lyngdoh iba ikong bada ka pesakul trai kabela tho haga tu ban close ya ka diary tour jongi le ya ka lentia jongi kum UMLA ko por kum nongelam jongi ka parti batu jai be yaine eka hop bat ke chingsisha bat ki bangi tho hangtai ki kam ki ba Robert John Long om dei tang unomi khma udai u statement om dei ban ku thang tau dei ru visionary ko ong iba Daniel Samarba ngasngau bakalya biang pura ya ke jingthmu jingi ka party bangangai bagari baga jaiben riu ayu ke SPDP ke yang mentah hang tei ha Mawphanlur yu ka mot jogi ya umot jogi ayu ki para jonga ke mentah hapo mokle ha ka jaka mot jogi bat ki wei ki Rangba ki ba kemau ni gasi ngangai ngagremen ba ka jai mari jogi ka priang ba umi yoping dei tang founder president jogi dei tang ubayele ya kata ka Hill State movement ulalong ru gumatho aga kot iba Daniel tang news tanta wong pis ngol kumno ani yo kan tang aso kumban nyu pusni balayu tamju kata kajing sang patok tamtay pi imat ka tang buram kyo judon bas ngau tang iba ti yung ngadang biang sa gaway pat ka kasi interstate lana day ban sa patok nagi pabut ba ibriu kari jungi to pertala I kari bala I kepak kari henry ban set tang lai sngi kulmar ka dorbar senong kulmar gi loya ban pelai kloyu den dai kata henry ki briu jungi pa haka Hill State movement bat ka full fledged state movement badimi ka itu ke grup urbanai nai sanu prasngi mating ka grup kano sanu prasngi kidon ru riu banai de Riunai to ye phat swatang kata api judon mau nunu beri data advertisement hagri kisi to wan se ban pilih gini jo bi shong batok riunai ngar betil sibon Henry kini kala don na kata gadau yang muta kasi kadong kadawa speed bi dong pen yeng ye ka mot chome jo pin bat ni sa tap lut ye gitu life patam ki volunteer how mot enda ka office party lalu blade dragon rap ailat yang ibangin ya cekmat ke party kan impat bat ngin sekwa benong sa chi sin pat san post name ke state Meghalaya ngam yu I hang no umot jong kiru kraw ke Meghalaya ye ban jodem ye kata hang no ke state Meghalaya kan saliu benong kini
Kidai iba penio ya kena syuki minister cuma minister kenika syuki minister cuma demong pimut berkata ke state jong kami lihat hab na peneng ngam ngai dia kata don palayale don palisasitan don bali jangai don bala sanjur na kata kata SSPDP yong mat ong ke parti rit san pusau snem ngil sakri betai mbe palat mriu pratam ke mele ngila pan mi an ngot ke MP palat nyobuar ke MDC lan ngambakla ngila ai ke ri pa sai mbe hato kampiang mo yangi banong bo ping yang umot jongi na snow banong ya ka kur lengdo lengkhoi ka tourist spot jongfi ima kampiang dor klem ka tur cuma itu ping om lagi. Nah, soya ha, ya kata.